ïa u leh pynheh shuh shuh doktor rit chaneiñ. Ong u ïa nga, ong u sngewsih wei ong, naduh wa khang mooyong NGT hap pynpep noh ïa jingpurew khon ïa nga. Sngew eh ho pyrkhat, ong a, ma em da nga da ong a, dih pynleh u, ïoh ïoh doktor rit ïa me. To wa ar na te nga buh ha i da sngewthuh ïa jinghiar a ïoh a kot a ïong nga a ïong phi ar ba ïa batai dei ka. To wa ar hi poi a chawai i khih mooyong. I khih mooyong ïong i nga ïoh naduh i snem 2098 haduh 2013, wa khih mooyong i da man lypa o dikor dibor. Ïa ka em eh ïa sorkar ïong i wi pynchna o ïa te kyndon na ïong ka di bynta wi khih i ïa nu mooyong. Ne bha khih mooyong i chi i to di kreng, di syndup kreng, di drill, di compressor, i wa pynemkam i ha tho khih ïong nga ïong phi. A jingïoh nong ïong i bru i ïong i chane thaiñ man lypa naduh chi trok u mooyong. A jingkheiñ a ïong nga calculate a malu mala ym duna ïa 100 ngut wi ïoh nong duni u chi trok u mooyong. Sngewthuh phi mar, sngewthuh phi mar paidbah. Naduh u tre par, u nongthap mooyong, u nong driver, u nongïa kali, u tre kari waroh dani cha Beltala i len u mooyong wa chi trok lada government i e lad i wi burom i ïa te scientific mining ïong ka wi burom i ïa mariang, wi burom i ïa um ïa wah bad wi man safety le i nongkhih ïong i. Ho khadiak chaphang a state ïong i. A state ïong i to a state a wa kyrkhu kyrpang u Blai. Ïa i am i nong Meghalaya. Chani cha thaiñ ïong i u Blai i i ni mar poh khyndo. Wei khih wei khani wei ïoh i pynstad pyntip ïa i u man leh noh i a wa u Blai di i u i. Khadiak am a pynïoh ïa nuksa bad ar toh duh cha i chani i u Blai ïa jingkyrkhu. Hatai ha Ri Bhoi de i wi la pait wi la sli i tho wa la jngoh rke wi la pait rke wi la ïa khon ïa nadi. Hane tho ïong i i u i di bynta wi khih i ïa nu mooyong. Bad a wa li